Nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei baroh iba peit ïa kane ka video. Te katkum ka report kaba mynta ka 18 tarik Jylliew 2020, kaba la mih ha ka por 8 baje mynstep. Ki briew kiba ïoh ïa kane ka jingpang tang hapoh ka 24 kynta ha baroh kawei ka ri India, ki kiew kumba 12,881 ngut, kiba koit 7,390 ngut, kiba la khlad noh 334. Ki jylla kiba la palat ïa ka 2,500 ngut ha ka jingshah ktah ha une u coronavirus ki long kumne harum. Maharashtra, baroh kiba ïoh ïa kane ka jingpang 116,752 ngut. Tamil Nadu, 50,193. Delhi, 47,102. Gujarat, 25,093. Uttar Pradesh, 14,598. Rajasthan, 13,542. West Bengal, 12,300. Madhya Pradesh, 11,244. Haryana, 8,832. Karnataka, 7,734. Andhra Pradesh, 7,071. Bihar, 6,942. Telangana, 5,675. Jammu and Kashmir, 5,406. Odisha, 4,338. Punjab, 3,497. Kerala, 2,697. Te haba ngi phai pat sha ki jylla kiba hap hapoh North East India, ka jylla Assam ka dei kawei na ki jylla kaba bun tam ha ka jingshah ktah ha une u coronavirus na baroh ki jylla kiba don hapoh North East India. Haba baroh ki briew kiba ïoh ïa kane ka jingpang COVID-19 napoh ka jylla Assam mynta ki la poi sha ka 4,605 ngut. Bad kiba dang don hapdeng ka jingshah sumar 1,955 ngut. Tang mynnin ka sngi napoh ka jylla Assam kiba ïoh ïa kane ka jingpang COVID-19 ki don kumba 286 ngut. Haba ngi phai pat sha ka jylla Meghalaya, katkum ka jingïathuh jong u Chief Minister Conrad K Sangma hapoh ka Twitter, la ong ba la don shuh shuh sa iwei iba la koit noh na kane ka jingpang COVID-19. Bad ine i dei na West Jaintia Hills. Te lada ngi kheiñ lang baroh ki briew kiba ïoh ïa kane ka jingpang na ka jylla Meghalaya ki long 43 ngut, kiba dang don mynta hapdeng ka jingshah sumar ki don sa tang 10 ngut. Te haba ngi peit katkum kane ka report, ki briew kiba ïoh ïa kane ka jingpang ha baroh kawei ka ri India mynta ki la poi sha ka 3,66,946 ngut. Kiba dang don hapdeng ka jingshah sumar 1,60,384, kiba koit 1,94,325, bad kiba la khlad noh 12,237 ngut. Katkum kane ka report kaba mynta ka sngi, kiba koit ha baroh kawei ka ri India ki don kumba 52.96%, kiba dang don hapdeng ka jingshah sumar 43.71%, bad kiba la khlad noh ka la kiew sha ka 3.33%. Te ka India mynta ka la don ha ka kyrdan kaba saw ha ka jingshah ktah ha une u coronavirus, haba ïanujor bad kiwei ki ri kiba don ha kylleng jong ka pyrthei. Te tang kine ki khubor, khublei shibun.